Kakun nyotrap National Awakening Movement ka knam lingbau ba Thomas Pasa Working President da ka jing kmilenti bagi mat jing dawa ki bakalawan bo hakmat ka Executive Committee bathamai ka Khasi Hills Autonomous District Council kin urlong hakat nok pai singi jong ka pratri uyayong araja arpusan kala ther ting ya ka Executive Committee barem da ka bakenno baki lapmiet ka le yo nong sanhima kat baya ka jaj benreupat ki bo syadien Kumban syukudau baya ke Executive Committee bermenta lalam khmat da ka Voice of the People Party haka jingalam uba syambor lang renja MDC nalang kerdam Lightcrow kum u Chief Executive Member kabala kini ya ka board sensyar na ka National People's Party but United Democratic Party UDP kibaya tray lang haka Executive Committee barem haka Council Habakran sikilat pathai kubor hadian ke jingwan ya kendu badu Chief Executive Member nakaliang uba Thomas Pasa uloong bagi mat ya keren ki baka khnam kala bu hakmat kilong halor ke jing per king ya karukam I trading license ke jing pen kala ya ke AD rules shispa arpupra jong ka Assam bat Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council rules kat kendai spa san puai bat ke jing yo ikhtiar rang ba snong ki jat benreu garo haki snong ki bahap haraj marwet hadin bala thau isi kani kasing benukong no ani kendu ya ka isi ka batma jo ke CDC ana kimat kadi gibarem kimat kadi barem gi bala juwan ka por teng la so long bi nak lan tuge bagi ju si ju imat nya ra sira anri umpan se benlek komno kat ba 4 poin sa thau kat ba 4 urlong ki jing thumu ki si angnot ni hapan wan si wan de nak lan ko jongi ke ba lightly gi benta ki ba kongsan ba ngi lawan nyau ha CM das ni bat ka benukong ya ka ba kongsan ba ka bala ban kata ini mo jai bendreu ha ki ko ki banwan kham tami ki pateng banwan kadai ka jing kerpat ko jongi ya ka ke CDC ban penkelano ya ta ka iri rule ko sispa pra ban khanglan ya ki bam de ki khasi login tab board habok district council ya ini imat kam thamai syuk atau ki ba kiru ya yo snyo la bun sin bagi keren ni bentang bat na kaliang jongi CM lu sutunan wa ila ang insim chai kini insong bat ki officer con council kini perkhat ba dengan ko denti ba kalian lo jongi ni pen pau ba ilong ki ba kroi ban ya ai lang ibut ban batal ki lat klinti kum nu ban ulong ya kini ka kam da klinti jong ka an dai tengi kimi denti ba hadin bun sin la wi kendu i parti ki ba minswa da kampoi sunu chano bat mental le se kani ke isi menta kan tho do kulam bo shai ba du banap Paki bala mentabut habok ke CDC kidai bandai tang na kajai benreu khasi bet ki garuru mdei na ko pura mdei bagi kan persya jai benreu here ki garu hills ba ni jantia ke khasi dan keju ka bumi utara baik ma jai benreu khasi baik teki ki mat thap sithia ai kan tuklare garti ko dostor jong lajong ya ka hak lajong sale pada ai bangin theo mangi na jek deu khasi kai ti tai jing kerpat jongi iban kong le ya ka council ka bar pada ila pensniau biang ha DCM halor ka jing long jing man hang tepo than marwen ila pentibi kerteng jongi sno ki babon ba ki babat kamrang ba snong ki dei na jek deu galo ma je kene kam dei su pala pai ba ngatai pi upi kemal ba don ausem ba dam makini ki self claim rang ba snong kira le ikandu yang CM jong ke celah ko jongi bat kira le bu ko jindawa ba kiri banyo sernat no sunot na lima melin de ko bangilak mangi pada hadu menta kira punun kam ya kalau letter head juga dor mar snong ya ka sil juga dor mar snong ba kitrikam ko mengirang ba snong ada ka pen khan pada ya ka an joka 5 melin jo arjat mio jene kaliang ka jongi ngilak pen snyau si CM ba kala dan ka jing I court I sila I dollar I residential certificate ka bajur bha ang te ko kithan tem right marwan bat kadung ka jinge di cakaru ka baju takane kan wara ka jing ma ka bakraw ma yangi ko jai meriu bat nakaliang jong ECM iong ba kane ka mat lei ila ju yo teng ya kane ka jing long jing man da kata ka ring sultanat mut ini sutu ya ka jing khia jo ka bat ila pular ba nakaliang ka jong i injection perkhat ba da kanu kalenti kin khangla ya kane ka bentar kumbaga na ikram CM ang ba don kipor ki adab nga ira emut na seng bagin file de FIR masya ikini ki bri ki ba kamrang ba snong da ba pen khan ja ka an jo arjar nio hande le si ka ta ka de kamram jo so kon se kam dei jongi seng na jongi simat ka ka benta ka kamram ka dei ti jo so kon sel ba ni khang ti ba benta ka ti ka so kon so kan le ya ka bodon kam kabalai pada ka subject ka bala common pelat ka training man non travel regulation
ni penpau ko songu ya ka council hadir jiwan jo ka isi wa thamai ya ka tu statement bangin num ai license thamai sho ta ka dak ka ba jo ka jikmen ha kam ka por kudu kam kudu jam tu konsam la kana ngi banno si wi pada imat nak le ko jongi yang ba ban num renew shuru ya ki license jong kitu gikam ki baki khasi ke ala menteri ke malong mentahi baro ki kam khasi ala menteri te wat ya kan renewal ru dei ban perking no kabar ngila ong ru ban wan ra do system ka bakam long baba ke malong mentah hayo dan uwe uri sten lai sau kam ka we ka license ban ngala perseu ru sisian ba teng gam syania tu ikini ki license bagi dan hakidukan dan cek mangiru mar photoshop system mentah ka basuk tengok orang dan nak kata license pada ni QR code kibaran ki pen scam bakal long legitimate kata trade license but nak ngang pakai council pakai isi pada kadan ni buat pada ban inu isu dah kanu kalau tiban pen bhai dengan mentah hanya ngibu iwe jikramat mene haisi ba ka trading by non tribal regulation 1954 ka section ba sipung ta bakala kau gumne ba ka isi jo council ka dan ya ka bor ban limit no ya ki trading license number lada ka kwa tingil apel snyo HCM ba yene ka bentang lada keren na ki isi ki party ba rem bat om ju don ba sim khya ya kane tingi ong HCM ba ai kene ki isi ka thau history taka ba wanra no ya ka notification ban barno ban penkut no ya ki trade license hakikat tu ka ne ki teli ki than ki bal abon ba bar jela ba khai ba pateng le sing kan diga si bukan kong bat kan dei ka bahatam no mentang khai ka pateng jong ni try muluk bat community bagi likely gimat tiba ngila wanra mentang sini kami jong CM ka isi ka pemerintah kin kham urlong no kham kloy mangila up la bun hotlik sinam de kata ka jing wala kudu jong ni mentang sini ya isi jing diman ju pila ne jing yu pilawan siki sibra pila ban yo la kana pusin no pilawan om dunai ya kalai ku sa pusin lawan ra ikini ngalala ban thot lendet ngolong pi kini ngam dan kam su ban pek kot islam man ngala thok bun sin palat ti ki section kini kita ngala la lendet nomor la thok si thok wan keren si keren ban senyau hendre ngau kita ngawe mo yo ki pai ba kem te kaju si kaju ni habban kan pat urlong mat si in le om no ti gong mentah kawan ka isi ka bang ni usul kan ni udang cikermen tarong inut ban ong ban inwan biang perseo bang yo mentah penti ya kini kecil anut jongi ku long no kacing olah jongi perlok garu ban tabut kalong bai persya ya ka itu ko perkat perdan ke jongi ya kata makin longrang ba snong ba ne ka ai gam sate ka ai arjang miu jong mam lim ka ong gum ne ha ka section ka ba ka subsection u bala manongrang ba snong udai tang ukasi kata di ka han te kini ki longrang ba snong do pen kan ni ka ai te la dei ban sim legal action ya kini ki bril kram bangin te la kam nom dong brom ki bol ba sati sepok west ri sepok than boy ki bon ba ki snong kila don bai kini ki jek do rom dei mi si nei ai ki kim tu klar ka snong ka thau la jong ai ngin pe hir ka jong ka snong ka thau la jong kim dei bar wan tu klar mar la sa kan pen snong no ya ka demokrasi jong ka jek mendri ka jongi kata pada bang pi hak Islam di mana hak host nang wan yo kawan ka je Islam kawang ngimla siu ban khang takum kita ginong yalam gi bayu isingai yang ingin protect no do mentah yang ingin di market no do mentah protect no do mentah ko mungi ong ba mentah kalau kita kajuk na kumi far gitu ar lain ikon kita kan juga kita ka bahe i tho tar lupa malah su lek la ka lek nang Islam protect khel ba ka bang la sa gi Islam si pararu te kami di kajuk ka mentah ba ni dei ban yo isingai ko ginong yalam ban numi Islam i nong srong dengan dengan halia ban bo renti pi satu ni sene ban numya tuklar dia untuk sentuh kiwe mereka. Tapi kata kau by default, ingila donnya kan land transfer act regulation. Dan by default kalau tekam, hendak kembang aku senyum CM ba kadon kajingnya di tian Jakarta berjurwa. Kenapa ini time? Bukan bagi jadi mereka lawan song kita. Ada kajingnya Islam atau apa Manipur. Tekum nukior bandung. Te nang tiga senjor ba kadai ka kamram kadai ti jong sponsor bat ku mangala jong dan kaman ka bajuan kamdan ka kam bangim num la ban le tengi benda kadai isi ka don ni ka kaman ka bajuan bat ni don cikermen baki kam kin urlo fi dag bora mono ki ba kini ki parti ki isi merem ki buah khamat ya ka politics sejong ki bu sadin do
ya ke cek nuriu di kata cinggi endai kamdon ke ne ki jing dawa ki bang labun bon foto libat mentang sini kidon ya ke backup juga legal authority kilo legally correct mende bang syukran hasun bamla banle ka ayam kasya kasih sidul kasya bangin ong bapuk hasi je hits atau on tabut tang kasih sidul saya ta nang tak pada ka hima melim ak arjan nyau kasya ban ong ba gorum sya ban mla ban orang masno nang tak pada ka training non travel hakna sepasum kasya laba para ka show lama ka section ka 3A subsection A do F kasya ban parking kita ki jing IT license kasya ban limit ya ki number of trade license kita legal point ki bang ibu bala ban le marga dan kaman pen slam ro demi kwilen ki dan juga memang bentak ki blog ini itu Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya